lay PUA akan ke sengi ke pakhanyo kapten subhai pi akan ke jing pen kre ka pentekos perhan ke sengi ngipet ya ka jing trei jong men simbo khoi ha commission jong kamalang kemudian men simbo khoi peruji sukuris utrei ya commission ha pok kapalang kini men simbo khoi ujisu per kapalang kia trei lang ya kaju commission di commission jong ukris beru men simbo khoi la wanra sya kajing pendap kepura ha kebalang kene kere na catechism of the Catholic Church nomor news pak lai punyo bat kane kebalong kamet ke jong kris bat ka tempel jong uman sim bekui di kane ka mission ke ba ya delang jong kris bat uman sim bekui ya kane la wanra sya ki riunget ki jong kris ban ya yo benta ban ya sam benta ha ka jing elong kawai bat ukpa ha uman sim bekui kemut ki riunget ha pok kapalang ki ya long kawai ya trelang ya kene ka ju commission uman sim ya trelang bat ujisu bat ngi ya trelang ya ka ju commission ka jong ujisu ya commission ka ba umat sim bukui wan ra ya ka jingalong chitli jongi bat ublei ukpa umat sim bukui upen kre ya ki breu bat ulet syaki da ki jing ai ki jong u kenang ban kring ya ki sya ukris kumut mano pa kring yang ngi sya ukris kumno ngi la ban poi sya ukris udai umat sim jong ublei wa kring ya ki breu sya ukris bat de umat sim bukui bapen kre yaki breu bandek yakendu ya ukris uman simba kuj upen pau ya utrai ubala mipat upen ken mau haki ya kaktin ke jong u pat upli ya ke jing mut jongki ban singau tu ya ke jing mut jong ke jing yap jong jisu bat ya ke jing mipat ke jong u upen long menta ya ke jing maya ke jong ukris bat kane ke balong hakliar du jong kane ke jingmaya ke jing penlong menta lene ke jing pen menta kane ke jingmaya jong kris kadai ha yu kharis pakui kenang ban pen yasuk yaki breu berbangan ra yaki haka jing along sitili bat ublei bat kane u yalam yaki sya ublei ban penlong yaki sitili bat u bat da kuba kumne kine ki breu ya ki ba layalam sya u jisu da uman sembo kui kine ki breu kindu bla ban sei ya ki so kuma ngi sem haka gospel kum u Yohanes nang bakat san kot prabat khandriu shushu namar uman sembo kui udai ujing pensle jong ukris the day ukris ubakum ukli jong kamet uthe sei ya uman sim bakui ha lor kid khot jong kane kamet ban psa ban pen koj bat ban pen renti yaki ha ki jing trikam ki jong ki ban ai yaki yaki jing im ban pha yaki ban let saki nang ta ban pen yalong yaki hakata kurkom ba ki la ban terwa yalade syaukpa bat haba ngi lek syaukpa kemut banya sajdru nakapanta jong ka pertei borok kawe om ta bangi lek marwei ribangin ya sailem nakapanta kiweru bakta kiweru kin dupoi syaukpa langba jong jisu ha umen sim bakui di langba ki sakramen jong kapalang ukris u communicate ya une u men sem bakui u men sem u bab pen khoi pen kentang ya kini ki dikot jong kamet jong u di kane kede ke jing ya puson kane ke si ya dwai biang sa sisin man khot ya man sem bakui ak tang pa ber khoi man sem bakui amen wan man sem bakui ka donut jangi pen sai ya ke donut ke jangi kanam ngi debi ya ki ek bade ki jong play wan man sim bakui haka jing mo jongi bang tip tu ek bade jong play
wan man sim kuy haka man sim jungi bang hidup long tang ki jong uble man kuy bet pen ketang kat ke bang ki perkhat ikran bet ngile kenang ba ki ki bro kin long nak benta ka buram uble amen. Akse pa kun man sim kuy amen.